veng juga kubur ke bagian dia benta ringkalang babi kalong ka telong jong ke Kyrmen bala pensyong darim da ke Trai Sam si spak lai po ka dekhot kebesan ngak khmi linti yo Trai ka mensim jonga ka khmi linti bad Haka ktien jong u ngak Kyrmen uni nong Trai Sam udi ubriu balaya na maga jingim jong ga jingdo Kyrmen na ga jingim kadan ga jesem ga jingu ka bawyatu kumni dekhot benkong na ga jing jliu wang ngalak ang shami atrai naga jing jliu ngalak ang shami atrai kadan ga jesem ga jugus ka bawyatu ya kata ga jing yesem upni sriem bat katkhliu ka bawdan ka jliu Bak naga gading jeli wang ngalak ang shami atrai. Ko trai to sngew gading sawa jonga. Ay bagi skor jame gin sngap ba ya gading sawa ki jingkirpa jonga. Larami ko trai menda khmi tho ya gading le bamman atrai u ayu bala banieng. Shirin jan udan ka pop aga jim gaju. Usngol tho kadan ka pop shirin jan ga jingim. Kabaula le baruang atrai lada meme de khmit kho ye gajing le bamman atrai u eu bala banieng henrei hame kadon gajing ma usol kho u Blei udi bama nagadara u ka ang sho Blei u yam sho Blei u len yar sho Blei u pan ma no Blei hame don gajing ma khnang banyo syatien yame Kyrmen ke jingmap ke jong Blei ke pop shirin jan gadon henry udon ke jing Kyrmen bo Blei won map ye ki pop ju barok ki bolale aga jingem wong hame gadon ke jingmap ko Trai khnang bangan yo syatien yame dan ne benj bi so do jing Kyrmen kadan ke pop shirin jan ne ke jim jongpi Pisngong dan siya it yapi, dan siya ma baby, dan siya berkhat yapi. Kakmi kalaban klet ikon badan bun, baka namisin ikon kakpo jaga. Henry utray wang nga namisin yapi, ngala modak yapi yung utray, ngala it yapi dagajing it kababam jukot. Blei udi ba kalaban ma dagi pop gajabi compare kat nuga pop pilale agajing gajompi. Ladabin paik khamat show Blei, labin ni yar show Blei, labin ka ang show Blei, pinpan ma utray kulaban ma, ladabin kalag kabamut shisha, Blei kuloy ban ma biki pop jompi. Nanda wong dekat basan nga khmi linti ya utray, kamen sim jonga ga khmi linti, ba ga ktien jonga Kyrmen, ka jing khmi linti regar baga jinget, regar baga jing Kyrmen. Kalong ha utray haga ktien ga jong Blei kai ga jing khmi linti jibi nang no pi khmi linti jiara ka parthei ga dab de ga jing du jing Kyrmen kat sebagi pai ga ga jing du jing Kyrmen ga ka kutlat kut linti nang Trai Sam wong ga khmi linti utray kamen sim jong ga khmi linti bat haga ktien jong Kyrmen pi ha utray Kyrmen haga ktien ga jong Blei wan se ga ktien jong Blei ga telong jong ga jing Kyrmen kamen sim jong ga khmi linti utray khamtam ya ga bakinong ap ki ya khmi linti ga step kinong ap ki beri ap meet up yong ki beri duty up meet up yong ki khmi linti lanu ga step kan manno bakan kut ke duty meet jong ki uni unong ap Kyrmen ha utray wong kamen sim jong ga khmi linti utray khamtam ya ga bakinong ap ki khmi linti ga step lanu ga step kin shy no khmi linti kinong ap meet ba uni unong ap Kyrmen ha Blei khampalat pani kemunong ap ya ga meet bakan boni ga step khmi linti utray khamtam keng bania kinong ap ya ga step kadan ka jing Kyrmen ga dik Gajing khmili ga dik bakan wan shisha gajirap no Blei gajing pen no Blei gajing map no Blei gajing polite no Blei gajing pen khia no Blei bat namar bodan ni gajing Kyrmen undu jing Kyrmen u Kyrmen ne ga ktien jo Blei up kmin dio ngangai uyo e ga juba no utray nagdrau pun kut uong a Israel tu Kyrmen na utray ko ga chabru Israel ko ki brio jong Blei ko ki palang baro ko ki samla
Ko kilong kami kilong pa ko kirang ba. Kyrmen hau trai. Naba hau trai kadan ka ji isnay. Ka jing penem ka ba. Ka ba kerhai kadan hau. Wadu jing Kyrmen. Ka ktien jong Blei kalong ka telong jong ka jing Kyrmen. Ka ang sya Blei. Yang sya Blei. Ay la ka jong ka jim sya Blei. Hau trai kadon ka jing Kyrmen. Hai ka ktien jong Blei kadon ka jing Kyrmen. Pun kut nang rai samo pen im yo Israel na ka jing baman jong baro. Nama ka mat peding jong ka jing Kyrmen jong ka jing Kyrmen ka jing mau ei ka jing Blei. Dan bi na peding jong dan kami ka jing mau ei jong Trai. La isi di beri borok la nyau pen la nyau po la kentat epi. Kim la shu da ka pop. Ndan shu bala ban ma bi ki pop chbi. La nyau pi kum ka chakhlia ka chabo u Blei u e epi. Wa nga ngandum pen lem epi pi wa jule pop shu. How Blei ka jing Kyrmen ka jing ma. How Blei ka jing Kyrmen ka jing penim. Ka jing pelai ka jing suspa. Ka jing pengsan ka jing tau tamai. Ka dan how Blei ka ktien ju pai khaman shu Trai. Khot kerpan shu Trai de ka dono de ka mesiro un penim un ma ei ki pop jubi un tau tamai pinyo ka jing ka tamai ka jing ka ba kerhai ka snam ka jong Jisu kan sai ki pop jubi. Hallelujah. La pin kala ka ba mo sisa u Blei wong ala i de fi de ka jing ka ba pam jugut baro ke buana ngade lele nganam kentai no shabar. Hallelujah. Kapertai kelaban kentat, kibri kelaban kentat, kiemlang sarang kelaban kentat, kibing sem kelaban kentat, u Blei wang baro ke buana nga dalele nganam kentat no yaki shabar. U Blei kentat satiaya bi. U khot aliwan paino kala kabawat priang yo Jisu Christ. U Blei ma be ki pop chobi. Sai in berko tau tumai. Pinlong ujing tau tumai kajing tau tumai. Pinyo ma ki pop pinyo kajing pingsan. Kajim go tumai. Kajim barim khliap no pit sedang ke kajim tumai. U ei baru du Chris. Ulong ujing tau tumai. Ki barim ki tu ki dam no. Ba ki baru ki jalan go tumai. Ki jilong barim baru ki tu ki dam no ki jilong tumai kanwan. Haka jim jobi kadang ka bor ka snam Jesus Christ. Kadang ka bor ka jinyam ka tumai. Kadang ka bor ka bersat ka berkut. Ika jim ka tumai ka jombi. Trai nga aingu nama ka kubor ka ba ai jing Kyrmen. Ktien jeme galong ketelong jing ka jing Kyrmen. Trai nga dwaimen kita ki beri ki bela du jing Kyrmen ki bela kotlat kot dinti ko trai. Ki samla ki rangba ki long kemi ki long ba ki rempe yim. Trai ki bejak ki ba kemalan ti menta ki osno ki kubor ktien jeme. Penemi ki ko trai ma be ki pop jing ki tau tumai ki. Tak ada kabor mesti bakut jeme ko trai. Ki wan sheme menam kentat no eki. Penemi ki mesti jing ko trai. Aingo Nami yo snow ga German pen imni kini ki khot kerpa ki ba pai khamat shani ki ba lanyar ki ba kan shani kanu ga jing Trai jme ga jing joki ma Trai haki karte ba janbor ga ba im ga jong Trai Jisu Christ. Hallelujah. Kin mau ba Blei ula e peri ga jing ga ba pam jugot ba pai khamat shani haki karte mu Jisu Christ na Trai ga kerkhui bi ba tunu Trai bi kerkhui bi na sumar bi unda ting sang ga khamat a jobi unda le snai bi unda Insang ke khmat halo jubi bau dai ke jing suk ibi palat ke jing champang pe paro akadem Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Trai dan ke chaka ka khmat ju trai insang halo champi ke betul mai ka kram cha akadem Jesus Christ.